Ka jing tu kana sapang ka wei ka Nongtrei ka ba îeît Samla ba ukun jong ki Trai iing. Don ka wei ka kena kan te ka ba ka tang ka IT. Ka ne ka kena ka le Trai iing jong ki priu ba rus ba ba. Ka ne ka kena ka le ka kun ba duk bat ka long ka ba smart ba sting ba. Ka long ru ka kena ka ba dan buram dan akor. Ka renyang jong ka long ka ba kentiak bat ka long ru ka ba bah priu. Ka ne ka kena ka lej bela ban syong iing jong ka wei ka engineer. Ka engineer ka dan kun lai ngut. Ar ngut ki kun senrang bat ka wei ka kun kentai. Ki kun jong ka engineer ki la he la Samla. Ukun kadu senrang jong ka engineer ukur tiang ukeni. Ukeni upule lain doktor bat udang apru ya ka Rizal. Une Samla ula itnat Samla ya ka IT badai ka Nongtrei jong ki. Kat ba ka IT kam don kum kata ka jingmut. Ka penlet jingmut tang haki kam ki jam jong ka ba ka Jutrei man la ka sengi. Ukeni jukwa ban le CHA. Ukwa ban syong tang hayeng namar ba ka don ka IT. Te ha koi ka sengi. Don ba don hayeng. Don tang ka IT bat ukeni. Ukeni dona pedang ka met ka bom koj bom kia. Ka IT kalit rak syarat dot syakam ratiak jong ukeni. Ukeni upay kmat iya ja ka IT bat hapo mensim ula ong. Kum ka IT te don bala ban wan pej wan jong ayang ahap deng ka jing sitom. Henry ime bat ki himen jong te ki be tang ya ka spa. Enda ukeni ula klan. Ukeni ula jan bhaya ka. Ka IT kalingo ya ka jingle iya ukeni ya ka. Henry ka IT kam ailat pa ukeni untur sajan jongka namar ka tiang yok ka sakeno ka badakat. Ukeni udon jingmut Samla ya ka IT bat ula persia Samla ya ka. Ka IT kam tre ya u namar ka tiang ya ka kemi jong u yok ka be kam no. Ukeni upun bor ya ka bakan tre ya u. Henry ka IT kam tre ya u namar kam sengaw ya hap namar ka IT ka day ka basuan bala haying jongki. Ukeni îeît marwai ya ka nang yok tiak yok dem ha ka por men mitru. Uki syaka mon syaka diang. Uperkhat ya la de. Ka eken ka jingduna jonga ba ka IT kam tre ya nga. Bat kat no nga îeît ya ka. Wat la ka te ka Nongtrei jongi makana. Henry ha mensim jonga ka de ka siem. Te ha koi ka sengi. Ukeni bat ka IT ki don tang arngut hi hayeng. Ukeni ula let sa kamera setja bat ukeni ula ong ya ka IT. Banga îeît si saya pi. Lada pide ka Nongtrei hakmat jong ki wei Henry hakmat jonga pide ka briu ka banga îeît tep mensim. Lada pim tre si saya nga menta kam mentoi su ya nga bangan im ha pertai. Ka IT kalamut ban mino na kamera setja. Ukeni ula bat ya ka keti jong ka IT ber ula ong. What do pet? Balai IT pim sengaw tu ya ka jing îeît jonga. Lada pim tre menta ngan penyap no ya lade. Ka IT ka tiang yok ka syak keno ya ka bat kalah tre ukeni ban long uba îeît jong ka. Kat badanya kisi ki por. Ukeni bat ka IT ki îeît bah. Ka kemi bat ki himen jong ukim tip sepang jong ukeni bat ka IT ba ki don ka jing ya day ka bajan bah. Ukeni uya rap pentre ki kam ki jam ya ka IT man la ka si namar u isin ya ka ba îeît bakan su trailot ya ki kam tang makamar we na dong sadong. Te ha koi ka sengi. Ka kemi jong ukeni kala wan na jing trai sitang sengi bat ka kemi kala lap ukeni bat ka IT ki ya syongkai ha syuki. Ukeni udam ha ki khosiu jong ka IT. Ka kemi kala lap ha kata kapor. Ka kemi jong ukeni kala kan hiet ya u bat kala ong. Balai unne ja ju ya jan bat ka Nongtrei. Ukeni ula ya tu ka kemi banga îeît ya ka IT bat mentala ship ho bunai nga bat ka IT nge îeît iwe ya iwe. Ka kemi jong ukeni kala ong ba mem tip ba ka IT ka day tang ka Nongtrei. Ngam syak da lele ba men ya îeît bat ka ne ka kena. Ka kemi jong ukeni kala ong biang ya u. Kumnu kun pisau ya hap se ya lade ban ya îeît bat ka Nongtrei. Kat ba me ya lade medang ap ya ka Rizal doktor. Medei ban ya khat no bat ka IT. Ukeni ula ong ba ngamla ban ya Janai bat ka IT. Ukeni ula ong biang. Mei hakmat ka jing îeît don doktor don sahab. Ka jing îeît ya ka jing îeît. Ka IT kala tiang ka kemi jong ukeni Henry ukeni uklem îeît ya ka marway. Ubat pej ya ka keti jong ka IT kumba u îeît ya ka na du ningkong. Ka kemi jong ukeni kala be ya u bat ka IT na yeng. Ukeni bat ka IT ru kila mino bat kila let syong wai ha ka wei ka yeng. Ukeni bat ka IT kila syong ya sa rengkat lang bat kila imsuk imsan ya ka jing îeît.
Kami jong ukini kelas ngausi namar ba ukun jong ka ulah persya ialah kami tang namar ka jingit jong u ya ka Nongtrei jong ki. Hakmat ka jingit om don balak ban khang lada day samano manoru ka jingit te ka jingit. Ka jingit kam tip ya ubru barus pa netuk u doktor na sahab. Baro u ne ka breu ki mat ya ka jingit. Lada episode tenat semua like, share, subscribe ke channel. Pisngot nak kena ke jingit tu kana sa komen.